namar ba ukremla ban pendap ya ka jingdawa baremdor jong ka tengah jong uwe ubreu ubal pendap ya kerdan pule BBA ula ino ya ka kam ba ulapai syaka kam runar ne ka kam tu tang hapo katu kanisni hadin ba ula ya syong kurim une ubreu upakerteng utarun parek ula syakem no haki pulit tang hadin katu kanisni ba ula pendap kacing kentiu kurim katkom kacing ong ki pulit ula jet ya kalempi jong ka kam runar ne ka kam tu pan pendap ya kacing dawa kabanang roy jong ka tengah jong utarun udai unong jong snong jong ka jamwa kabahap hapo nong ba Jaipur jong ka jala Rajasthan ula le ya kine ki kam tu tang na ka daw ka tengah katkom kacing ong jong ki he pulit ula plan bha ya ki kam runar jong kenang ban lai na ka jing suba ka jing toket ka banikong ka lapan pau ba ka tengah jong ka lapan bor ya na penta ka pisa bat kacing yem ka baru spa da kacing syapen bor tarun ula ino ya ka kam hakapa ula terai hakawe ka company bat komta ula sedang ya ka kam tu ka bahe ban pendap ya kacing dawa jong ka tengah menta ki pulit ki dang toket ya utarun ban tip kanut teli ki kam runar ula le bat ula don em kacing ya terai lang bat ki wepat ki jing toket ki dang toket ru hato ka tengah jong ka tip em ya ki kam runar jong tak kini ki video balengkot ko boleh sibun ngin sa kedupat haki wepat ki video ki bakum kini